Kawai na kasurok kabalashna hapo kasilong Smart City Project lingba katanat Urban Affairs shwa ke election cheke yeng darbar thoan kajala arajara pulai hagashnong lashmer hadu menta kampatla ban ai ka jingshakri yakinong leit nangwan bad ban pelong yi babon ban ut ban namar bom yo issue yaka bakandap bad bakipaj ba kin yo penon kam kani ka surok kadai na pedeng ki khatpratli ki surok ke blashna ka kerteng jong smart roads haringkat kiwi ki kampen roy ban penitanat ekonong ba shilong haga jingmang pisa ka bakot adu shispa lai pusau point san folklore tingka kani ka surok lashmer kadai ka bajuyat ki kali na shadien jong ko office jong Meghalaya Public Service Commission MPSC pan lingba ka school All Saint Higher Secondary School pan mi na shadien jong ko office DIPR hakabai dei ba ka jingsuki jong ani ka project kala pelong i ko ka kenhon ka blatip kong ka Meghalaya awaken concern citizens ban kren bat kentho kata lingba uba ban shai mar banyang ubala ong bayamenta ka jingsngan kala do no namar bum yo issue panyai kali nakani ka surok pat bunsian haba one shaw school ne late office kilha ban yang kali hapo surok ba MG road IGP point kabo poi show port ban don ka dheng kali haki surok ba per ki badon hakite gi thang bat kabala pelong ka jingbom shngan ikipaj ba khamtam ki khlung khna nakaliang ba ban shai lo ongru pakat kum ka jingsham jong u na ka jing ekran ba kriyo paj ba ka don ka jingkan tho ya ka jingbom patla ban pentri kam ya ka surok kabala shna na du kisnam shakhmat badru ban penrap badap da ka jinglingo baya ka surok la siang penban da ka dobilat bat ka surok ru ka berit ngi penpau ka jing sungsi ka khrau ngi dap la jing sungsi ka khrau bang ya cherum ma cheneng ki jaka ba pher ke don po Shillong City la ngi pai kum ka police bazaar ka motpran ka polo nong thmai lai umkra fire brigade dan geti keleng saudong ki jaka ki bradap sudah tan ka traffic jam anda bangi persang ban kli cherum ba cheneng ngi chi asngo man ka por batang anda ba la wai school lani ha ka por ba long school dia kini ke berkhoi kanumla banong bangin chupiang tan atak benta nama boleh ngi so thu sai ba nak liang jong ka sarkar hi la ngi page lembaga public work department kan haban penhe ke surok kan haban peniar ke surok nama gidan ki widening ba project ba pher ban mla ban ong hiro ba ki surok ki baldan lupa an penduk no komang hi i pat hapo kan ke jaka hapeng ka All Saint school ka don ni ki administrative building jong ki office ba pher kum ka DTO ro don hang ni ka MPSC ro don hang ni nang ki legal consumer code kinong na bun ki benta ki don hang ni ke jaka ya ba ka deiru hapo lawala shimia ki bun ki breu ki spa ngot ha ka sisngi ki wan bandan kam bat ngi i hakim kini jok ki bamtale ki bun ki breu ki don ka jong ka kali man na ka ying kasam ti kani kalong ke ka banak liang jongi ni so thu shai ba nak liang jong ka public work department kan haban pen bha ki ni surok adukar kini sngi ki bamtang ngim patip manu ba pen trei pat ini surok sisien nama ngilap kumen hakni sngi ki bamtang i ba ni surok hajing kisang ida mut trai bakan ka black topping ngilap pen man bakan ka simen tingim tip show halak petai ka piludine ka pen trei na ka department ngim tip show kinak liang jongi kum kinong song kiba ngitip ngi so thu chai ru kum ki Meghalaya awaken concern citizen iwan hakani ka jaka ni visit ani jaka nama beli ngi haban kred nam ta road safety da ngi pai halo ki khna school hakni sngi ki bamta da ngi pe kum hang te po main road ka jing block jong ki kali ka daw kalong bag bon ki parking ka jing yang ki kali kalong na ka daw bagi wan shaw ki khlong ki khna ki khon ki ki jong ki ka baar kalong la ngi pe ki break bon dan kam ki office ki myo shu ya road safety namar ban cross ya ka surok na silang kam de ki basangan dia nak tak daw hakni ka po nak liang jongi ngi soban ong ba ka sarkar ka ben sim khia ni ka bentang manum de ban ong ba ka surok ro kan du kan dam no dia ban pentrai hi ka surok namar haki por ki ba lek no na du ki snam ki ba lek shakmat bar khoi kani ka surok hi kalong ba ki kali ka ban kam shakati ka jaka sheneng ki ya nak ni ka sai ki kali ki ban kam support lawal shimiar ki office ba pher ki ya nak ni ka sai dia ka penduna ya ka safety ka penduna ro banong ya ka traffic jam ong kapenduna ka traffic jam marbalai kamdon ka road blocking namabli ka jingyang juki kali ki yo banyang haki jaka ka banyang la dei khamtam hakum kitu ki kimi ki pa ki bon shawi ki khon ki jom ki yo banyang shakri ka side bon shaw ko ni ki namar kata ka daw nakliang jungi kum kinong song hari ka por ki bolong kinong song ki bangi song thu sai bangi don kam hiro banwan ra ya ka jingbha nakamta ka imlang ka salang namar bangin cupek kaya kan surak man ka sngi ngosi namar balai anda habangi i hapo kan ka footpath bagi pentai ki wanra da kita ki steel cover drainage kinero ka pandang iya lenti tang footpath haponun min ngiting namar balai ka don ka jingat hapdeng kini ki steel cover kata ka de ki berkhoi ka banak liang jungi binong song nginumla banong ban cupek kaya bangi kentu hero ya ka tanat jong ka department kum ka public work department kan haban simkhai kini banak liang jungi ro ngin ya kendu hero nak ki department pentrei kam ya kini department ya kini ka surak bat ka ke bangi don kam kalong bat penbha bat ban pli kini surak ban ailat igi paj ba nong song namar kani ke dei ka right
of the citizens. Kadika public property. It's a property belong for each and every Indian citizens. We are all the Indian citizens. We are standing for the rights of the citizen. Nakatakaw hakani kasingi kabamanta na krenshay ni kapor. Na dayu nong song na po kajala Meghalaya. Na dayu khasi na po kajala Meghalaya. Nga namla barang baka surak patong pendam na namar baka jur ka traffic jam. Ban penduna ya ka traffic jam don kam ban extend ni surak dan kaman penmi susu igi surak dan kaman penkha ban penyar nam tagi surak namangi namla ban chongro bagi surak in long safety hakni singi bamta ngimi issue bang dang jig safety man la ka singi issue sngaw bang dang jing accident ke basharum ba cheneng namar balai ka traffic jam hi ke ban kong ke bawanra de nak ta kadang ikentu ka sarkar jala ba hakini ki singi ke bamta ba kan sako bah ban pli kan surak ban ailat igi kali bikinyat amdei ban ong bagi kali kin chupet kai lan ki pai bag chupet kai tamun yak kijan namar ngi sotho da du ki por ki bariam kan ki surak la yarap ki bun ki benta la de ki bawan na rom la ne ki bawan na neng kumju ki yok ban yak yang ni surak nama blek ki let don kambe hakat kum ke benta ka bagi syam ki de nak ta daw kum ki nong song snong ngi kuntu hero ya bor khoi ki para nong song snong ki basa apo kan ka dong lawala simia basong bah batong inya kersan lem tong ini mi lam bangin kran lem syaka sarkar baka di banle ik benta badan kam na ka benta ka jing bento jung paj ba namar ka dei ka hok jung paj ba ka dei ka benta jung paj ba kumakran hakatin pareng it's a public property ka property ka jonga ba ka jong pi ka dei ka property na ka benta ki long din ki jong iro la sai la chisngi la daya ka surok ngi namla bu ban penhe ban penyar ni singi bamta ki nong thit kali ba man la ka singi ka ladang bon sya ingin poi la sai ba la chisngi sya ki jala jungi kan ja kani ka dei ka ai berkhoi ka bangi pensngau ni ka por ting kawai ke benta ka bangaong hani ka poro syusyu namar boleh ngi i hapok ki surak ki beper benta hapok ka Shillong City benta ki la bendon ki potholes kila bendon ki jimpet sosi ya ki nong song snong hapa ki yat sharom mat chaneng namar boleh ka traffic jam kawai ke beningkong bar ka baar kalong jing don ki thleu sharom mat chaneng lomba ka surak banyat nang ta syusyu kalong ba ki kelong ki kena ki badi banyat na po ki school menta kom hang ni hapo all saint school ka school ka bala he ngila DBE dia menta ki kelong ba pli kin yat kim long syu da ka basangan namar boleh haban sawi ki da ka rukom babiang haban pej ri ki kli ki kali gumno ki yat na po ka main road later kalong ka ai ka bangim la syu bang pediang dia nata ka daw ni kentu ya ka tanap jong ka Piludi bagi kenturu ya ka lembaga sarkar jelahi lagani lembaga transport department kan haban sim kia ni benta ban penbahai ke surak ban siang rong ru pat sasisen bakani ke surak kanum dei banyat de ko bilan ai bagi bak nyat la kali la di banyat ke kejat kolong kumcu for the road safety benefits of the citizens kata ke di benta bakongsan ke ban nak liang jungi ikran ne ke por ti haju ke por nak liang jungi ne ke por ngi sobon penpau ro ban napok ni ke surak nalu ki por ki bariam ki yat ki pipeline lembaga tanat juga public health engineering kabari ban penpoi ya ka saman lagi tenum ying juga prio but khamtam nalo kata syusyu ngi bagi dan ki schools ki office kini benyo ai ko ka benta ka pokong samba de nang tang yo sngo pat ha ka bar ngi yo sngo ya jubab lembaga ki para nong song snong dan pok ni jaka ngi sngo balarat lo di pai be nang ni surok de syai gi berat pat shanogin pen temrong nem ya ka nak ta jing don kam jing pai ba nalo kata syusyu nalo ka footpath ka nang ni ka bawan na po ka main road nang tin na po ka school all same ki kena man la ka por hani ki juur khamtam mental lei on the day ka por ban na wan so uslap lei ka jingma ka bakraw ka long ya babun hi ki kena rit ki banjat na po ni surok na mabalai kamlong syu ka basngai kamlong syu ka benta habron halo ka road safety act kadi ka egi berkhoi ka long ka jing penkheng pendia na ka benta ka public property ka jing penkheng pendia ru na benta ka jing tenkam ka jing mentoi jing pai ba ubdei benyo lembaga ni surok ka bayat man la ka ski kita ka long ka benta ka don sam don kam tam ka bana benta jungi syusyu dalo kata nak liang jungi ni kapor ngidang dap syusyu jing sosi ka frau anda abangi persang ban pej benya kami benya kan ke petri kami kan ka lenti yang ni namang imong syu bari surak namang ila petri kami berbilan anda abangi sotu mulumala charum ba cheneng yo sngop man ba kan surak ki petri kan nala ba petri nang no ka kawan tu yang ni na ai ko kawan tu yang ni kami i ba kawan tu na barek lu kami i ba kawan tu nang tin na polat jong ka embos lu kawan tu nang no ndai la pechna man kan nala ba he abar ki babun ki brig banyak nanti nang ni mentang kami issue bahkan dan safety nama boleh kanala ro kam dan syu adon tangi thleu ki sakreng kadang kamon ngi ma syu bani i hang ni syu ngi bakadon jinglang jong ko jinglang jong ko nama boleh syu mla syu banyak tangi brio ro mla syu banyak tangi kali ro la syukur tang hang ni mla syu bandrung nang ni nama kani kedi kalat ke bawah nang tin po bangihan po embus nang te kani kawan rung nang ni nama mentang ki khang kim sa banyak kali kim sa banyak brio bad nang tin nang ka barung cha bandrung nang jan MPSC building nang te di bandrung nang te nim tar ki brio ki ma banyak syu di hangno syu mentangin yo ya kata kajing syania halor kajing petri kam ya kum kini ki project beper ngim tiap syu ke ai ke project ba pentrai hang ni abro ki por ki badem no sakmak ngitip be barang di surok jo ka piludi dendai mentang ngim tiap syu balai ka piludi kan pentrai kam kum kini project lada kam petri kam ke piludi dan manopat ba pentrai kam kini project nalo kata kadau syu ha ni ke por nak liang jengi so menong ba
nang ni syikmat lada ka sorkar jela ka sangap iki ke ban kaliang jeng pai ba kin persang ban kren dam ta ka babha ngin nak kaliang jeng pai ba ngin haban ne ke babhatam nak ta ban monra ka jingirap ban monra ka jing kersan ban monra ro ka jing singai nak ta ka ya ka yeng ka lek kawan ka badan hapok ni ka jaka namalkom hapok ni po lawa la shimiar man la ka sngi anda de performance step bat janmit ka jing blok ka bala along palat ngin nak shu pembatai na marhang ni kibun ki office nalor ki office ki dan ru ki pai ba ki ban dan kam shimet hang ni po office nak ta ka daw ni somon ang ba ka sorkar kan haban le ka dan kam weng ni kan ni ka surok ka bala de ban pentrai kum ni weng ni dubilat bat pentrai pat da ka ju ka surok ka makipor ki bala barok kata ka de bunlong ka road safety ka de bunlong ka black topping ka de bunlong ru kata ka public property nak ka benta ka hok jong ki nong song snong na mangi yang ni for the rights of life and liberty rights of the citizen kata ka de ka benta ka kongsan ni ka panalian jongi pau ni ka por Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak, ka jing im bakam bhak, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.